te nga shim ni ka kabu ni ka por na kaliang nga jong ka party ba kinang baro banai kublai ke pangai pi baro ki pai ba ki e ki jongi ki bal ai ni ka jingkershan ba ki balarai kot long kat bolong ja kat baja bangin ai ka jingkershan ya ka party BPP ba bangin shoni ka shap ka jingi ha ka dor ka jong pra ha ka khat khandai tre tong ni pertalang ha ni ka por ka bamenta ya ka shap jong ka party ha pra ha pra Sai Shisin, Haupra, Haupra, Haupra. Ublay Shibon, Ublay Untur Kulipi, Iwe Priwe, Kalchingalang Kalawa. Sama awak satu seperti rak menawan. Abon.